Ba Saunders strong kaji Presiden jangka Makerwat Constituency Socio-Economical and Political Awareness Committee ngi ulalum ya kejingelang pajba ni ke general meeting ya kinongelam nak kidong bat kisnong baper ha office trekam jangka Trinamal Congress Party Makerwat Block ha Makerwat Southwest Councils District. Kani kejingelang kolongkum cibenta ban pensyai ha bayday bat ka MP election arjar arpusau bat da kawai kasur kilarai. Ha kani kesngi Bakin salej ban ai jingkershan ya ka Voice of the People's Party lani ka Indian National Congress ya ka National People's Party na markatkum kikam baki pani. Ya kejingelang la penyai daw General Secretary ka MCSEPAC uba Remdor Shela harangkat kejingadon lang ginungelam kiba hakmat jong ka TMC Makerwat Block. Berkat ya ka begini kita kira rombak ki long kumi kita mani te Kawai day ba kani ka election te kai ka mga kwa ban ong kolong ba iladap ya pelong metani kani ka meeting bat ka kani ko agenda hi pang ya pelong bangin le kumlo nang minta kani ka MP election banwan maya way po way nong suksong udan ka hak ban jet te ngaru kani TP ngala su ka decision jonga mentan kolong ba nilai rai lang berkhot ba nganum interfere ban ong legit sano kalau kajik start jeng kinong jeng pajba kinong kursan ya kaba syai bakin lek lada kisngo ba kide ban lek so praru kasong ka jeng start ki kadon kiba kat bangyo sngo mene kami tang artli ba ke majority bami kalau either diulgo syak BPP dan ya Kongres. Markini ki ong ba katakan ko boys jong nakinit ki sok minute nomor kani kalong ba ki iba lalele chikwi ki party ru kubot abakado at the end of the day ki ong ba ki babon pa ba ki ong ba kinsay sunrop pat ke BJP tenre tong Kongres bat BPP kini sini iba kini ki medan beta bat ke BJP tengam tip adien ngam tip ya kata te ngan ong ayu no kaleng jonga tenre ngasi ong iki le ka barat kam tang kawai kalong ba nga ong iki nai le tap NPP so bada da pension ni kata mendai mga persya ke NPP ngamdan ji persya chief minister ngamdan ji persya yeno hare halor ki issues kan keren bala pingi bunong patay ko buat pinum klat nga sa pidon ka clipping ya pi hakapor ka ba ka jela bro kawai ngiyaki na mata kani ka Citizenship Amendment Act CAA mo ya ka ba chief minister jongi rengkat ban ka kenhun jong u kilarai ban persya ya kani ka CAA henry ha ka sgi ka ba layang po parliament ka NPP LP na po tura ka agata sagma kayang ban support ya kani ka CA persya ya ka rai ka jong paiba jong ri ka bagi samla ki sang balang la don ka ji ki la don ka ji thang kali ka don ka ji ya ki ka basir kai te ngaso ban ong ba ngam persya ya ka candidate ngam persya ya ge berkoi ndai ga su persya nga syukran lor ki issues ki bade namta kaja bare te haba upai pa pailang ukhi balai pat pihak badale kumtu kementala na ki yo biang so we MP na po silong seat that means nila po yung bakraw nomor mata ka BJP kan implement ba ya ka CA ka ba pilih ka ba Amit Shah ula dep announce kin implement ya ka UCC kin implement po Assam hapo Assam mata msha shu berbanela ki balang kristan mata kila sa akta baban ka healing service kabalong kata ka jingelap ban pengkia i bapang besitom lang ba ka jinget ka ba kidan kala penting balakang ka ain larai po assembly tikini kijinge ki bangi kendo tinganom kuno tip kata ka ka start lagi don po ka majority la kawan ka NDA ngi mlalai tenrei ngide ban peni ka nongrim la jong ba ngimde ban ong ban tieng kudu kata lada kalong tengah jela batang arnut ki empiru ngidon kami ginong ilam ki batof ki ban kren ya ki jisha nam tapai ba ulung a pelan
lah kulumar mentan jet ino mi khamat ya no le amno tinga nga syukran kata kadon ar benta ka sudun bok ba kata ka parti ke bangidan ka TMC kam 41 kam hadu menta kam pat clear whether kadon ka alliance na but kadon ka India alliance Tidak kadon nang ni kamot ka TMC mat ka Congress ki lang po ka India alliance kane menta kadon lang ka jong tipat ya right niru kamdon su kapor tin sun bala ya ailat how paiba menta paiba jongi menta le chiklang jo ki unit of unit kisnong kon tu paiba ba iba sound em khang ba phinyele ban thap inu ri tang ko ko halor ki issue ngala kran ni tang ya hakabadei bar ka NPP ngamri ba ka persya ka NPP hindi ngamdon ji persya ya ka re persya ka ideology ko kom to kam hakabaya ki sama CA tu pon re MP juga NPP kam salia banjang apa parlimen ban ong kersan ya ka CA ka bayalam do Narendra Modi Henry di mo pigi di ban pani ya ka ba piprusya abo pa ba ulaki ka to tengah kwa ban ong tita tingin senengi kendo biang bat kani long te meeting iba khendiat iba ngi kwa ai ban penki pa iba namar ba mde bangaile mga ka pertai meta ba plikra di beriu jengi beduk sudah itang siong ban long meeting ngan yo pisane ay mga hapenbiang kali hapenbiang ka ay penbiang ka ay ba nakiru ka ay baki kinwan daladi nanu kinyo ka jugdok kinwan na adu kita nang belang na adu kita mau kelengap ki mau pat kinwan ka kejat sini kali bupli ka baram tinggi siwan tak lidar na ban pilsngau kat kani kalau ka khubor ka ban pils sngau yo pa ta te kata ka jig start joki ngal ong ki pijet chanu ka shong api Jangai man penuh New York district, kajing York district jong kani ka makorwat ro kani ka southwest kani ka way ka blessing ni TP si sen bakawan ka district kajing ka kuki ban tili ka jong start po MLA MDC how do work kay ki pagkini pala kani ka appeal jong asu MLA MDC ba kini kinong ngelam kinwan sa kabat ka election ka akod lagi don kami banwan bani lang na kulta kumno ban pintiyo ka tan ngalong balaklay hindi ba kanila persya to wala dong MLA lo MDC la ada session la mantan session ba som to session ni no nakwa ba ban sakri ka ja bariyo ko ban pinkiyo ya ki bari jumi hakas pa po bakinum duk kinum long ki nong tung mala ka jong kri